Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingïakehkai pedeng kamalki SC Persha Ekanong Rim Hills SC ha kalimpung Jingïakehkai jong Shillong Premier League Arhaja Apusan ha kakat arterik unai dur Arhaja Apusan da Pynsangeh no yaka tang hadian 10 minit ba lasdang ya kene ka Jingïakehkai ha pedeng ba uslap ubajur ulawan banter teng ka bapalong ya referee ban shim ya karai ban Pynsangeh no kumba kalong ha kini kindiat singi ki balalet ka jinglong ka jingman ka sun beneng tang shula dei pat ha kapor jan miet uslap ulather la kumba bat the na kaktang bat uslap bajur ba kumuni ka kta bha ya ka jinglong ka jingman ha madan SSA Stadium First Ground Polo ha ka bahap ban ya kan mau ba ka dei ka madan ka badang shudap ban siang ya artificial turf ha kini ka Jingïakehkai kamalki SC bat kanong rim SC kalong ka Jingïakehkai kaba baro artli ki kin hun ki don menta ha ulan saw jong ka relegation zone ha kaba ki don kamban kurbet ya ka jingjop na kani ka Jingïakehkai hinrei habala Pynsangeh no pat ya ka kumta kan shong ha ka tournament committee ka SSA bakin bu biang ya ka sngi ya kani ka Jingïakehkai happening kini ki arkan hun ha ka khatlai tri unai lur Arhaja Apusan ka Jingïakehkai kan long happening ka langsning FC Persha e ka Shillong lajong FC ha ka por sausteng no phaisni kumba ka long yaminta ka Shillong lajong ka babat ru ya ka nam kum kala do jong kani ka limpung kadon ha ka kerdan ka balai hadin baklayo ban khur prapon bat ka langsning FC kadon ha ka kerdan ka basaw hadin baklayo ban khur nyopon kumta ka jingjob na kani ka Jingïakehkai kan penlong yaki bakin kinjo as ka kerdan bahalor do kamiet ya khenpon ka bayaminta dangbat yaka da ka kanhon kanang kiu irat SC